Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Garo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 9366668118 lane 8787400673. Phone se phi, pynpoi ba i. Ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi beit i se. Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbish laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 88372726. Ka jingpynkhreh jong ka Balang Presbyterian Saiden ha Ri Bhoi District ban pdiang ïa ka jingïaseng Presbytery kaba long ha kajuh ka por ka jingrakhe ïa ka jingïaid lynti kaba 25 snem jong ka Ri Bhoi Sepngi Presbytery lane ka jingïaseng rakhe ïa ka Silver Jubilee jong ka Ri Bhoi Sepngi Presbytery ka la nang ïaid shaid shaid, ha kaba ki paid riewngeit jong kane ka balang lyngba u Secretary Balang u Bah S F Lyngdoh, haba pyntip halor kane ka jingïaseng Jubilee, u la ong ba ka jingïaseng kan long ha ki saw sngi lynter, kaban sdang naduh ka sngi Palei jong kane ka taïew, kata naduh ka 13 tarik bad pynkut ha ka sngi U Trai, kata ha ka 16 tarik u Rymphang 2025. Ka Balang Presbyterian Saiden ka dei ka balang kaba hap hapoh ka 12 Lyngdoh Sepngi Pastorate bad hapoh ka Ri Bhoi Sepngi Presbytery jong ka Ri Bhoi Synod. Ban long ka jingïaid beit ïaid ryntih na ka bynta ki paidbah riewngeit kiban sa wan poi sha kane ka jingïaseng, u Bah S F Lyngdoh u la pyntip halor ka jingpynïaid ïa ki kali kiban wan na ka thaiñ Umsning bad na ka thaiñ Nongpoh, kaba ka balang ka la pynbeit khnang ba kan ym don kano kano ka jingdheng kali bad ka jingtip jong ki para bangeit. Kiban wan na ka thaiñ Umsning kin parking harud ka surok bah hi, kaba la don ka jaka ba la pynkhreh lypa bad kaba la don ruh ki volunteer kiban ap ha parking number 1. Bad kiba wan na ka thaiñ Nongpoh ruh, ka jaka kan long ha syndah jong ka surok bah, kaba la don ka jaka kaba la pynkhreh da ka balang, kaba kin don ruh ki volunteer ha parking number 2. Shuh shuh u Bah S F Lyngdoh u la ong ba namar ka balang ka dei kaba don harud jong ka surok bah National Highway, bad ba ka jaka pynïeng kali bad ka jaka ba pynlong ïa ka jingïaseng ka long sha shiliang jong ka surok bah, u la kyntu ïa baroh ki nongwan jingïaseng ba kin peit bha ïa ka rukom jam na shiliang surok sha shiliang surok, namar ka surok ka long kaba beit bad ki nongleit nongwan ha surok bah ki kham pynïaid stet ïa ki kali jong ki. Kumta ban ym mih kano kano ka jingjia kaba sngewsih, u la kyntu ba hap ban ïa peit bha ha kaba jam na shiliang surok sha shiliang surok. Ha kajuh ka por u la khot bad wer sngewbha ïa baroh ban ïa poi sha kane ka jingïaseng kum ka jingïasah jingkynmaw ïa ka jingdap kaba 25 snem jong ka Presbytery, bad ban ïoh ïa ki jingbam kiba kynja mynsiem ha ka snem Jubilee lyngba ki shakri jong U Blei kiban sa wan ban sam ïa ka ktien jong u. To nyngkong eh ngi ainguh ïa U Blei ba u la ïalam, u la kyrkhu ïa ngi bad ïa ka Balang Presbyterian Saiden, ïa kaba ngi don mynta ka snem ban pdiang ïa ka Ri Bhoi Sepngi Presbytery Jubilee naduh ka 13 tarik haduh ka 16 tarik jong u bnai February 2025. Te kum ka balang, da ka jingsngewriat bad da ka jingïeit, ngi pdiang sngewbha ïa baroh ki paid riewngeit kiba hap hapoh ka Presbytery Sepngi ka jong ngi ba kin wan sha ka jingïaseng Ri Bhoi Sepngi Presbytery Jubilee na ka bynta ba kin ïoh ki shakri bad ki jingbam kiba kynja mynsiem kiba ki shakri jong U Blei kin sa ai. Ngi ai khublei ki pastor, ngi ai khublei ki nongkitkam jong ka Ri Bhoi Sepngi Presbytery kiba la ai mynsiem ïa ngi, kiba la wan mih ruh ha ka balang jong ngi ban ai ki jinghikai ki jingbatai na ka bynta ba kumno ngin pynkhreh ban pdiang ïa kane ka jingïaseng. Ngi ainguh ruh ïa U Blei ba haduh mynta ngi don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah bad baroh ki longïing Khristan da ka mynsiem ka jingïeit ka jingsngewrit ngi rhem ban pdiang ïa u paidlang u jong U Blei. Te khyndiat na liang ka balang ngi kwah ban pyntip paidbah na ka bynta ki para bangeit kiba don hapoh Presbytery ba khamtam ïa kito kiba wan rwing ha ka sngi U Trai, ba ka balang ngi la pynbeit ba kiba wan na ki thaiñ Umsning, ki para bangeit kiba wan na ka thaiñ Umsning ki lah ban parking ïa ki kali jong ki ha ka parking number 1, ïa kaba ngi la buh hajan jong kane ka marpyrshah ïa kane ka Lad Umjyrsi. Bad ki lah ban ïeng hangto ki kali bad ki sa kiew shane sha madan. Namar ka jaka long jingïaseng ka long ha pandal hangne ha madan football jong ka shnong Saidan. Nangta kiba wan na ki thaiñ Nongpoh, na ki thaiñ Umden, ka parking jong ki ngi la pynbeit ïa ka parking number 2, ba kata ka long hangne hapoh Marpynshiah ka la Saidan. Ka ïing jong Kong Maya Diengdoh, ka don ka jaka ba la filling hangto, bad ki lah ban pynïeng hangto. Bad ki hap ban husiar bha. Namar ngi hap ban cross na shiliang surok sha shiliang surok. Namar ka surok ka dei kaba beit, ïa kaba ka dei ka National Highway, ki kali ki stad bha. Te ngi kyrpad ïa ki para bangeit ba haba ngi cross kali ngin peit bha. Khnang ba kan mih kano kano jingjia kaba sngewsih. Te na ka bynta ki official jong ka Presbytery bad ki pastor, ka parking jong ki ngi la pynbeit ba kin rung beit sha madan. Bad ngi la pynbeit ba kan long hangta ha ïing skul. Ïa kaba baroh ki nongkitkam, ki official bad ki pastor jong ka Presbytery kin parking ka kali jong ki hangta. Te ngi kyrpad ruh namar kata, na ka bynta ki para bangeit baroh ba ki sngewbha ban ïa mih ban ïa wan sha kane ka jingïaseng. Bad ba ngi kyrpad ruh ba phi sngewbha ba ïaleh shitom katba lah ban rah ïa ka shatri ka jong phi. Namar ngi i mynta ka sngi ka shit mynsngi, ki hap shong hangne hapoh madan, ngi buh da ki shuki. Te rah ka shatri da sngi khnang ba kan ym, kan pynsuk bad kan ym wanrah kano kano ka jingeh ka jingthut ha ka liang ka kut ka khiah ka jong ngi. Te na ka liang ka balang sa shisien ngi ai khublei ïa baroh ki pastor ki jong ngi, khamtam i Pastor P L Muksiar, i Pastor Y Syiem, i Pastor I P L Syngkli, kiba la don ryngkat bad ngi ka balang naduh ba ngi pynkhreh ïa kane ka jingïaseng ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa kine ki pastor ki jong ngi, un ai ïa ki ka met kaba kut kaba khiah, ba ngi kyrmen skhem ba kane ka jingïaseng kan long kaba jop bad kan long ka burom ka jong U Blei, bad ngi pdiang ruh ïa ka ym da ka jingsngewbriew, ka jingsngewsarong, hynrei da ka jingsngewrit, bad ngi pdiang ruh ïa ka da ka jingïeit ïa ki paidbah bad paidlang jong ka Ri Bhoi Seng Presbytery jong ngi. To U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh bad ngi kyrmen ba kane ka jingïaseng kan long kaba jop bad kan long ruh ka burom ïa U Blei. Khublei shibun. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 873196173.